इंडिया प्लीज़ पानी खोल दो, थोड़े से काम करने, फिर बेशक आप बंद कर दीजिएगा। थोड़ी देर के लिए खोल दो, आधे घंटे के लिए बस। Kumta pelok lada ka India ka sange ban penpo ya ka na kiwa hato ka Pakistan kan yap namar ka jingbam don sayang ani tu ipi halor kanes ngau bha pe kene ka video hado ka bakut kumta pelok hoy ka Pakistan kan shim jing shibun lada ka India ka sange no ya ka jing penpo jong kiwa sha Pakistan na India kumta phila banyo I ha kene ka video kene ka samla ngam tip ya kene ka de ka ba shisha ne ka ba thok hanre ka jisha ka long ba kene ka samla ka de ka nong Pakistan kene ka samla ka la ong ya ka India bas nga ba pli ya ka nga ha ban tre shiting kanta ngam la ban tre klem ka kene ka samla ka ong pli ya ka tang shiting kanta haden kanta khang no ya ka shi chunom kumta polok ngim tip ya ka ba kene ka samla Pakistan ka kren ha kene ka video ka de ka ba shisha ne ka thok parlok kumnu piberkat kene kalong kabade ban sangeno pan poi shakinong Pakistan habangi iya kene krukom thombor jongki leno ya ka Pahalgam ha Kashmir kala penbitar ya baro ki nongshong shnong jongkari India hadin balayo iya kene ka jingjia baro kin sabitar namar babun ba ki briu jongkari kilayap hak kakti jongki leno ngimtip iya ka jingsha perlok tang uble hi ubetip upelut ya ke baro najrong mano ba shisha bat mano ba lamler aya ga jingmu jong phi ha ka comment section kumno pi berkhat halor kane ga jingja ga jingsha siat penyap ki briu ha Pahalgam